Namar kajing yai o jeng kipat ba kumjuru keladai shisha kemudian kam ban kentiu kordan no ika bernihat PHC syaka CHC uba es otun MLA kejirang ulai yai bu jeng dawa syaka sorkar bat ban pensenga walor kajing don kam ban kentiu kordan no ika teka PHC hakabai de bat kene na kaliang jeng MLA ulapa da kajing tho syaka sorkar jelah hadu laisen genti kata kalong pandawa na sorkar bak de ban kentiu kordan no mardor ika teka PHC syaka CHC kenang ban kan ajing sumar kebajanai kipat ba jong ka teka thany Nalor ka jing dawa ban kentiu kordan ni ketika PHC UMLA ula kenturu ika sorkar bakade ben petker pang ketika bernihat PHC berkata kalong nadu ka jing penbiang ki doktor kinos lemat ki wei kinong treka kot ka khia ai ke jing kublai ya ki pai ba jong ka konsensi bat kumju epi ki bedan lang ha kene ko por ka ni ketika sngi ha ka ba na kalian jonga kumu MLA sa chisin pat ngalabu ya ka jing karpa Sika Sorkar, limba ke Health Department, akaba kalade kepor bat kabadon kam na kabenta ka bagian upgrade ya ka bonihat PHC, sika CHC, namar ngalai ya ka jinge ka ba kinongpang habakiwan hakene ka PHC habonihat bat kumjuru kum ka PSC ka ban cover ya ka population ka ba omduna ya ka sanpo jar te kalong ka ba hadu kada kata nama ka manpower pat ka facilities jong ka PHC pat KHC ka layer te ngidon kam ba nakalyang sarkar kan pekerpang ya ka bonihat PHC pekin upgrade sa ka CHC bagan long ka jingmentoy na ka benta ki paipa ki badon hakane ka dong kathan ka bahap hagajing pe jingmi jong ka bonihat PHC. Te kum MLA hi masngo ban khamtam hagbede bat kene ka jingja jong COVID kat kandai ngalai ka jingbun kam jong ki doktor agaba ken hab ban let shaman laki shnong khamtam ha kini ki area ki ba gilei ba ki bun ki case ki ba mi na kapor but ka jingduna jong ki staff ka jingduna jong ki doktor kalong ko ba hadu kata ti kumta na kale jonga kumunong mikmat kuam MLA hi ngasngo ba ngada banjur ka sarkar ka health department bakin petkerpang namar ba ngalai i ka jinge ka jong kipat ba tenga kermen skamiru ba ka sarkar ka health department kin sngap ka jingkapat ka jonga kumunong mikmat jong kani kathan bat kumjuru ngalabu ka petition ka ba license sa ka government na kamansaban pensngo ya ka jinge ka ba kene ka PHC kaya kendu bat kumju ka ba kipat ba kaya kendu har ka ba kilay ban ay sumar kene ka PHC te men scam bat nga ba ka sarkar kan skap na kamanta kene ki jingkapat ki jonga kumunong mat na kamanta ki jinge ka jong kipat ba